Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya Arm Wrestling Association kalasay Haduh shispa saungot kirang bat Nongïalehkai na kajila. Kinlet ban aireng ya ka 4th PAFI National Arm Wrestling bat kapara Arm Wrestling Championship. Kabanlong ha Ahmedabad, Gujarat. Nadu ka arpu khandai tarik ubanai jemang arhaja apunrio. Haduh ka shi tarik ubanai jilio arhaja apunrio. Ha ka step jong ka khandro tarik ubanai jemang ka Mawa hapo ka jingelam jong uba June Star Kharbuli kum president. Kilai kendu ya ka MLA ka Malki Leit constituency ka kong amperin lingdo. Bynta ban pelat pat ba ya ki jersey jong ka kenhon haswa ba ken mi no na nong ba shillong. Uba June Star Kharbuli ulayat hu ba ka Mawa kalalong kabalakre ban pha ya ki rang bat ki Nongïalehkai ha ki kerdan ki pher bakan thopru ya ki badon ka jingduna ha ki dukhat met ki Nongïalehkai ha ka para athletes. Ulay tu ba ki bayakun ki day ha ka kerdan sub junior, senior, master, grandmaster bat para athletes. Bat ulay tu ba ka world championship mentaus nem kanlong ha India. Bat kalong kakabu ya ka jila ban say ya ki samla bat kirang ba banyakun ha ka ni ka limpong ka bahedo ha ka perthei. Kakong amperin lingdo ka MLA ka Malki Leit constituency. Haba ay jingkren kala ay ka jingero ya ka kenhon jong ka Mawa kabalala ban ay lat kamtam ya ki samla bakin kiyo ha ka Nongïalehkai. Kalay thu bana kalyang ka jong ka kan senyang ar lakting ka siya kani ka kenhon haswa bakin Leit banyakun ha kani ka limpong ha Ahmedabad. Ngan lipat ba ya kani ka uniform kapala ikan nat kani bapinya pong da kapansin ikan mau mo Leit tangkumki. What was the name of the organization? Mawa. They tangkumki Mawa. Leit ban pen iya ka perthei ba phide ki Nongïalehkai. There you go. Oh wow. Feels good. Feels good. Yes. Yes. There. You want me to? Okay. So you didn't. Is anybody prepared? Mawa Arm Association. Kita ki members ki ba like for minute madam tambah kita like suit Bynta. Kita nak ki hangne nak ki district bapel. Kita like kita nak chang na pok garo hills sama kalakta eki. Jadi kita nak pok ka kunhun kita nak ka strength juni ban Shim Bynta. Kebeningkong kita hangne ki para isu bom layat ki kongreska kong Nongïalehkai kong preska ide na po Bethany Society kong Nongïalehkai ide na ko West Kasihil mo ngidan ki ngidan ki jimru bat ngidan ki district bapher ngashu snode ban itu APE kong Magret bat i Alanson ide ki captain jong kati ngatrai ko i Alan ru i saput kam kendiat kam lele musuh kena pat ba idan kong Magret ngasko bahaba ini ini tap di imo jing ya Shim Bynta jungi ya national level di Nongïalehkai ngidan namar ke labun kategori semalam kidan nadu ki junior ki sub junior nanta ki senior nanta ki master grand master kita pilih sau post nem chalor san post tu ibakrang grand master san post nem chalor mo di ngidan ki bapher de kum ta ki Shim Bynta jungi kindan ladang baklang ngidan cheese patam Nongïalehkai kusne ke Nongïalehkai kendai nadu khandai tarik Haduh shi tarik benaju Okay. di kani kajing balai ni kuat balia pelong baha kun dia kajing penkret let's see di berit mereka ni ai nadu mensium ke ka pangamut ben ong ka world championship mentau senang madam kalong po India. Oh. Di takadang ni persang berpa man laki kategori kang ba kalong kajing sarong ya ka jela ba i juni ga jela magla kang ba
kalong ru ka opportunity first ever ka bagian la ban phat paro bat para leads bat ketika mon bat ketika dia Okay. kadai ka initiative dan kadai ka jing Shim la ka bu jing ka jela megania ta ka banga nila ya krani ba thang ru I ba thang li ba la ju le kai ba min chua dan nila pensngoi I ba in one khnang no nomor ngim don kita ki grand master ka don bok ba idon ba thang ba ka tu ka ni ki du rang ba ki ba em Shim la man poi ni dei kini Shim ta pa de ka thau Does not matter. Mentah sengi ngelai kenduk, but mentah kesengi. Dah kajing kemen nga sengo bangalong ke badon pok. Ban yo yang ni Bynta, ban play, ban ba. Ya ke jersey ke jong pi, ke bandai, ke jersey jong ki kun jong ke jelak ni. Bato ke ya lihat bahaya ke competition ke bandang wan lam ya kajing itu jong keri India bat ka pertai berok away limbak kani ka sport jong ka Mawa bat nga kermen ba kumba haki snem baladem ki boy shaki siliang duriau ru ki la boy sha kapaskan ka itu kaskan itu kajaskan so many countries tila boy bat nganget ba pinang la ban penpau nam ya kani keri kebangi baro ngi ye baro ngi ye bat ngakermen ba kumbai ka kenhon Mawa kala bo Bynta ya ki categories jong kinong sosnong bro ngakermen ba kiwei ki Nongïalehkai Yaki sports ki bopher kin sang le kata. Malah suatu nak sibun hadin ke jing UI jong ke jing la jong pi ba jun ba ke athletics ru kalak don ke para yo para sport discipline ki disiplin nang tang UI ke basketball ru kalak don. Dia kane ke jing yawer lang ya kinong song snong. Kadai shisha ke jing sedang jong kentan yano ru iwei pa iwei imensim brio ibo wan ha kane ke pertai kadai ka Bynta ka balapha bat balamang kerpang dublai bat ngangangen ba ublai u tinjo bat u kentu ya kinong sok snong jong kajela jongi bangin nyo kor bat burom ya iwei inong song snong la kadai kinong yalam niam la kadai ki department bapher jong ke sarkar ni ham ban beten lentilang ya baro ki baduna ka department ki kentei ki kelung ki kena Nrei ka jela ka jongi kanum la ban achieve ya kata kapik ka ba mangi kinong yalam jong pigi trang ban yuki sia jar ngo ba jun ublei unang kerku ya ka kenhon jong pi jong ba riki bat barok lang kide ban rei shitom mar balai kanu ka achievement kam ju urlong tang hakashi benai ne shisnem ti kane ke jing ya sha ju pi bajun kane ke de result ka bagi yi bat ngakermen pa pinang yo por shushu nang yo shushu ba jing start bat jing tip pekerja ba pin yai long ta kun samla jong ka imlang ka salang jongi uban nyau kor shisha ya kata ka Bynta ka boleh ulajit kerpang ni pi bajun ngam ju yo ipon ki khon samla ko mo pi ki khon samla rang ba ko mo pi ki ba yai ne ha kane ka motivation ban ngasi appreciate baju takadaw ngahi ya ka kenhon ipajun ban mo pi barok ki be dan lang ni donen bala dadon kanu ke jing pendap ke jing pembiang ke bangadon kambangan seniang nganum benyau mat nganum atati si hajar go ipi barok
le bahaya kane ketuna man ngaju ong ya ki kenten basik keren ipa joni ba pita bang kwan luar blai kam da dei ban poi shaka thong ba khle tam ban job ya ki medal ba ha khle tam dei ka dei ka spirit of participation ka spirit ban utilize ya kapor ka ba koridor ka ba piyo ki sa kunta ha kata ka jing pei phang bat ka jing sngo tho ka ba bakle la na sngo to na chibo ni gini ki kente ni ba pita bat kum ka khon ka jong i ngaju parabor ri kendong ni kita iba arjiru ide way it ha ya ki sports ki boper kam tam toy na ka Bynta kitu kiba kam duna la ka dei hakas pa perthei ka ban kilomet yeladi ban yele ya sad ha kita kiran san boper ne gidei kita kiba lakha pang ublei bedei ki khor ki bokodor ki jumi I rangba jumi bana Itang badong so pamaki dito kan kami nasko tama chibon bani I kani kajinya pertelenti ko mapiba tang kini kikon naman bateng teng ha kajing yalam jong I June ba kikan hon ki jong I kidon kam ya kata ka guidance na ki seniors ki badai ki veterans ko boy grandmaster di grandmaster About te 50 years. Oh, grandmaster means age. Yeah, about 50 All years. right, all right. Ti nga chu ong yung ba June barobot ba ngandon rin kan hakano kano ka Bynta tawa pias ngodon kam ban perbit penbiang pentap lem ya kata kajing Leit kajing wan kajing pi ashi isin ay ba June ba tengkad ba ki parolok barok ki don lang hangihi kihapan niya mare nakaway jaka nakaway ka office banyo tang yay kami parit ba ibalong kum ka funding banyarap ya kum ka ka kanhon ka ba include lang ru kang tam lilay ya ki paralok nong song jongi ki paduna ha ki document ki paper ki ba June nga retreat ya kata kano ka jingdon kam kat bala ibo jonga ngan senyang ngan peno but kino ki departments ki ba penslem ya ki proposals jo fi ne ki bam ay phi ka kajing yarap kaban kot I kajing lut ki sep ki jo fi apan pau ha phi ba ka kon bro away ba ngan long ganong sad ngan long ganong budem but nga kermen hi ba ka bam Mawa, Kamawa, Bam is the other one, yes. Kamawa kanang kiyo, kanang tensyan, kanang walam ki klor, but kanang pen guide yakitu ki veteran, yakitu ki amateurs ki jongi bakit long veteran kumalong batrang. Ngakit bakit yang nanti. And then kasngi hap ya be kende chipun slaba kadon kejinjang susi I perlok ni dinga klemla bangano teng to ublay don rengkat papi ublay ai bor pi don kamen kabakot kabakia namar klem kamen kabakot kabakia bat kabayo ya kecing suk kenjable I kene keperthai ketenjo ini parot bat ngayu I gijimpang bat kadau jong kajimpang baro ha kane kajingim kajongi kadai kajimbam hun bat kajimbam yo ya kajing so nga kamen shibon ba June ba pichu yalam ya ka kanhon jo pi nakmat do da kajing duai kam dei ban I perthai kajing duai kam dei ban oho pe ho ngi dei ki breu blai kajing duai kalong ha ka ktin ka jong play ha ka jing hikai jong kalong jinglong niam jungi boper ngi empat ken
ya kata ka jing hikai ka bang iyo nak kita ki jaka ki bang ilen man wat yo blay pila bang khot iki ki jaka kat ke papimon re paro kini am hikai kowe burom yala di sungu yo blay bat pile no wat le tang na ka bantai yala di re ru na kam ta ka burom go jong blay ka burom jong jela bat ka jing so sarong jong ka ye ka sep ka Leit suk si kita ki tournaments ki bo pero bat ublay unya dai pi unya la me pi sekman un pen I pi ma plan ya baro iwei pi iwei imen sim bo kodor go pa saka pertai shong basa don ka plan ya pi wan ira ta ka plan bat pun urlong ya kata ha ka jing ben bat ka jik tip lang jong ki kimi ki pa ka jing duai bat ka kun hon bo pher ba ya la me pi si ha jan ni pi ba ro